Hello, kumplay pi baro ki wapai ya kaneko video set sin dance nga bhai pi cha kaneka channel nga etane type pi baro ka mangalay johi mentagas ni nga sinyo comment sika de mo na marba banyo i ki positive comments jong pi ba pi pa ha videos jong nga sinyo comment ha tenga kwa ban ai kumplay pi ve mo ba support ba pek ya ki videos jong nga nakapo siya kapor keep supporting mo nang papat nang support shu ya kaneka channel ga jonga khnang bakan view siya khamat mo shwa bangan move siya khamat jong kaneka video nga kwa ban jubab ya ki katto ka ne ki question ga jong pi na marba bun ha na pi bakalia nga hadu kat no kan tau ne hadu kat no sniu ne nga kwa ban ya thu ya pi ya katto ka we ka video bangala de ban like kumno nga pan kedoros nyo jonga daw fresh aloe vera gel bun bhana phi bakalia nga mo kat no kan tau ne kat no sniu ne nga kwa ban ya thu ya pi ba une bun kan ta bha une bun sni bha une hado arsni ru udang kedor hi tang ba ula long messy patte nakata kadaw nga sa side pat ya usnyo jonga dona breng jong piru ba ai compliment nga ba nga long habru da nga kedorusnyo pek hang len tilayo i tharai straight hair nang papat curly hair mo pi itanat straight ne pi itanat curly hair mo saya thu yang po comment section ya ka compliment jong pi mo ngala de ban sa yaw snyo jonga menta ngan pen iya pi kumno ngapen kedoros nyo jonga da ka way pat ka style tang ba ngapadon kam dau fresh aloe vera hi piru lada pi kwa ban to kedoros nyo jong pi lada don na pedeng jong pi bam itana de ka to ka rukom kedor mo balong song kum ka Maggie hair curl pila ban try da ka way pat ka style shwa bangan ya khmat jong kaneka video nga kwa ban ya thu ep ki katto ka ne ki benefits jong kijing mentoy jong ne fresh aloe vera mo fresh aloe vera bon ha ki benefits kum ban pan hydrate ya ka skin ka jong pi ban pan glow ya ka skin ka jong pi nang tapat ban manage ya kaneka frizz hair nang tapat ban penduna ya o dandruff nang tapat bon ha ki ne ki benefits mo o long open cam ya ka snake dog ka jong pi nang papat ulong shooting bha ka snake dog ka jong pi lada pi expose palat shasni nang papat ka dor khmat ka jong pi ka long sau kum to ka long red kum to pila ban pedon kam do aloe vera nang papat sa side pat hadian shi 10 minutes khasan minute ane hadian si teng kan ta pila ban i kum ta ngabo hapo fridge ngabo hapo fridge nang papat ka long kum ne lele ngam pedon kam be daw ne kane karu bros nyo jonga kalong simple bha ha ka to ka we ka video philayo hi baka simple khndiat na mar bang haban section yo snyo jongi kum to na papat haban roll kum to mo menta ka snipat nga kwa ban pen ep da ka we pat ka style kumno nga pat bros nyo jonga daw muja pe ngan le shwa kum ne mo pe na sim aloe vera nang papat ngata kum ne nga usnyo jonga ulong soft bha ulong red bha nang papat ulong soft bha lada don na pedeng jong pi ba don snyo balong kum to balong thik kum to phila ban pedon kambun aloe vera mo napa sa penji hapat tharai philayo i ngala de ban ta mo ngan sedang shwa nang ne na khmat mo nang kong nga haban section shwa yo snyo jonga kum ne pej hang ne tharai philayo i hi ngala de ban section kum ne ma pej hang ne ngala dem nang papa tharai philayo i ngala de ban section hang ne nang papat ngan section na din
Dengan bu shua kumne nang tapan ngan pen iya finan di enro te pihaban pedon kam dau mujamo dengan sim gumne kai pihaban pedon kam dau muja ba kam jerong ma ba de pet ngalada ban secure hangne lada ban phong hapo news nyo nang tapat menta ngan sim daune nang tapat ngan sa roll gumne te menta ngan sim no da kane pat ka section mo kane ka section ngaladep ni don kam tang r section na den nang tapat nakman te hangne ngadon mujahi te nengkong haban bu yaw ne muja nang ne na jerong nang tapat pihaban pen kedor kumne te ngala dep hangne philayo I tharai ngan le kumne na tapat ngan pen phong biang kumne te pihaban pedon kam dau Jerusnyo ban secure mo ba unom ham te kane karu kompo kedosnyo jonga kalapo siya kabakut te ngamtip ngan kumto haden si ar kanta te ngan pen iyak si bet haden ar kanta mo
ngin sapej long kumno te sapej te kalong tricky kendiat tang ba kalong simple bhapat long lada pinang te kalong simple bha te pihaban persyang mo te nang papat sale. So guys, it's time to reveal my hair curling hack. Ang along excited bha manta dengan kuat man pen EP no shit sendon buat mah nganong pen slam show dengan kong ngan play shwai kan mah baik kita yo tarai baik mentah ngan pen saya kane deh guys saat ngan pen gimana baik akan terlihat Hapa wagwa au kana ye wacho hamasin yora Yusuf yo hang nurupan ye duryo ngamot ban kumbaar kanta tang bangam don por te takadaw nga play no don wood pe po si kanta tam malumana hadukan ne ulas kedor te pilaban overnight mo shimit shwa ban pintia pilaban le ne nang tapat hakapor man step pilaban play te tip top pe hang ne ni jing best wow aman play Hapa wagwa au kana ye wacho hamasin yora wow te parlok lada pi kana de kane ka hair curling jonga te pilaban le mo ye kane ka hairstyle nang papan pilaban panita na de usnu jong pi gumne timdon kam ban da pedon kam ya ka to ka hair straightener nang papan hair curler na marba kapan snew bha yaw snew jong pi la ne yaw snew jong ni te kabha bangin le da kine ki hair curling hack mo bangin le hi bangi pendon kam da kine ki home remedies kum aloe vera te laban persyang laban try ya kane pe kalong kumno ngam tip sa yatu yanga pi tanat ya katawa we ne kane ne tang ba kalong kam dak dor than na ma ba kumbang ala dep ong ya pi banga kumba shikanta tam te nakata kadaw te lada pikwa ban pen kedor kumne pilaban pen kedor hakapor met chwa ba pintia nang papat sa pia next day pen sayo ya ka result kan long wow laban guarantee ya pi bakan long wow te lada pi itanat ikane ka video like ya kane ka video share ya kane ka video nang papat wat klet ban press yaw to bell icon ba pin on miss ya ki videos ki jonga te kublay shi bon ba pi page ya ki videos jonga ba pi support ba pi tershan nagapon sa kapot te may God bless you ngin saya kendu pat ha ka way ka video bye bye take care and stay safe Yusuf yo